Kiladan hadu prangut kibrio kibla yo COVID-19 tang Mynta kasini kong. Kwa penlong kami kalia bandan Mynta hadu lai penrengut kibrio Iathoh virus pat sau plai ngut pat kibala kon. Na kita ki prangut hadu rengut kide na East Castles bahkan thup ya sangut ki BSF but iwei pat ibawan pai na ka Iathoh somkudem lai thu ru ba iwei ide nari bhoi but iwei pat na waskaro health. Kini gede ki active cases ke bangyo amda Sngi pratli hapo ka state Meghalaya ka jungi. Iwei ide mana West Garhwil district, iwei ide na po Riboy district, in Ringwood kide na East Castles district, Sangut kide na po East Castles, Sangut kide na BSF, uwei pada day balik ban aten ya ka Iathoh ang te Greenwood resort. Te hadu Mynta kiba ngilada pha ya ka sampul ban test hadu Mynta ka Sngi. Till today we have sent for the testing. The sample we have sent for the testing till today the 6th July is 21,846. 21846. Kebagin apa adu Mynta na banta banle ki testing ki long arpwe hajar praspa saufun riu. The number of person was tested negative. Kibala test negative adu Mynta ki long arpwe hajar arspa arpulai. Those are tested negative. Adu Mynta kilong 21,223. 21223. Kitu kibuan na Sabar jongga Meghalaya apo na Sabar jongga Meghalaya adu Mynta po Meghalaya ka jungi kilong arpo hajar arspa prapu ar. Kibagian ke break up jong ki positive cases ha state Meghalaya ka jungi hadu Mynta East Castles ki long khat in yongut khanriu gide naga BSF uwei ude ba aten ya ka Iathoh ang te Greenwood resort na Riboy ngidon khat ar kli ki active cases hinyo gide ki male but son gide ki female nangta that's Southwest Garo Hills. Idon atang arli kita kidai berangut kidai ki male. East Jetta Hills tang iwei kidai male. West Garo Hills idon langut ar ki male iwei female. Ini kidai ka latest update jong ka COVID-19 in the state of Meghalaya. Safuengut borok kiba attend ya ka wedding national. Kiba yo ya ka wali attend. National kilong safuengut. Te tang iwei bana national ibala ngat agani ka. Ada test load ini ki baru saufui tang up jaga report selangut dapring kini ki saufui selangut ki dang bala ban test sampai live for prangut ada test iwan kini ki force ke iwan nambar ki returnees ki balong positif ki don kini contacts ki badan bati hamtam ho PSF ya katang ila ong keding na kata-kata kabar kata beri seri boy kata iba setai se asam ka buka ke sepok gati kala jur ba kes ti tangmu ni wei kes bangio positive index kes bawan sini ngio si wei positive penta nang tu beri contact tracing bangile na ini first index kes ti kadau hi kalong ba ngiladap ong hinadu ningkong ba ka search kan sawan ni ba kanu ko por kan wan ngidi banong ready pada bantakel ti kumbukan long bantakat barang wan gini ki positive kes ngidang la bantakel timde bangimla ngilaw nado ketika sisa jai ngidon ka account ngilaban account na kini ki basangut Mynta sini kidon kidi ki badang kidi return is kidon bere kidi high risk contact jing kitu ki balong positif hang tu takamon ngilaban account kidon be hang tu kidi ki kedu iki ha ketu kopor bagi don ha kam ka jongki tingilaban account iki ladang ngimlaban account su nang nu kiwan kumnu kiyo ta tingilaban ong ba kadon ka spread ha ketu kampus ta hadaw ngilaong ba nang tu napok kampus kemdai ban mi Sabar pat kini ki badan Sabar ki basawa Sabar bade ban training tu kemdai ban rong apa ni lapan ni ki records naki dan bat ki bon ma ki badan napok kampus kin sa ai ni details bakat ngilaong bade ban test ki barat ndai tang setai sepo boda even napok kampus